Kanega dega Nalari News. Idon ban walan sepi, yaki kato kan nigi kubor badon kam, jonga tayo. Ka KSU Southwest Khasi District, hapo ka jingiramu samla forward man nongrem, menhaga pratarik naitung arajar khatpra, kala hiar jurip yaka PHC, kabadon haga snong wa kaji Southwest Khasi District. Hagate ga jinghiar jurip, ka sengala lap, bala kangkerdep yakate ga PHC, hakaba shibon ki longkmi ki baba ya lagi kunlong, kila shuyeng lan hakmat gate, ban let shim dawai, pelse ki hap ban let pait lino. Nakaliang nong yalam ka KSU, usamla forward man nong rem, haba ya kren bat ka Nalari News. Ula ong baka seng ka penrem jur, yaki nong trei ki batrei hapo kanika jaka ay jing sumar. Ki bomdon satya ka jingkit kli, ban shakri hok yau padba jongate ka dongka than. Ka seng ka dawai ka sorkar bakan shimkya hakaba yadei ban kane ka benta. Knang baki nong trei kinom yo ban lemon, kumba ka long menta. Bat haga ju ka por ka kentui ka department, bakan penbiangi ki staff bat ki nurse. Knang bakan ka PHC, kan long shisha ka jingmentoi ki padba jongate ka dongka than. Mut macam tawai. Tang mut doktor na. Nano meno doktor. Muntan ra. Mas enwe. Isek play kuno sin ha still. Kan rei Menjurep pebede berkani ka PC. Rei ka basusi ka long ba mantak singi la lapan ban ba ya kan ka PC ka khang tala. Para por bangwan ni i ba kidon ki breu ki ba mud ban persang bon sim dawai. Rei ki mansi ba ban le pai thlino. Te kani ka long ka ba kum ka sang ni so ba ni dei ban ni so ban rem jur. Ban ni so ban ong ru ba kanom mara kata ka ban ai kata ka jishakri ka bapura nata ka ba jong kan dong kathan hoj ni so thu namar ba doktor le se ban la ban don ko wei tong wei ban la ban don ki meeting la ne ula ban don hap deng jong ka jing sim sti la ne kalif re tang ko wei ka long ba na ka lang jong ka PC jing sha la de ban dapan bai ba kindon ki wei ki staff ha ka ba khnang ba ki ba ki ba mut bon sim dawai la ne wan pak sumar po jong kan PHC kinom du jimantoi la ne ba ko kalong benta kalong ba kani ka PHC kampat beng ki staff doktor don wei bat ki wei kum ki staff nurse bat ki wei ki dan dai tang contractual post bat kampat don ki ambulans ka ban kit ya ki nong pang te ka ga banak lang ngi kum ka seng ngi kwa ban kan tu ki bor sarkar ya ka tanat ya ka health department jong ka sarkar jala ba ka dai ban simkya ba dai berkani kamat berkumjuru ngi kentu ya ki nong trei jong ani ka PHC berkumjuru ki bor bakli bagi dai ban kidai ban simkam ba dai berkani ka benta ba khnang ba kanom don su ka jing lemon jong ki nong trei khnang ba kan long sha ka jing mentoi na benta jong ki pa jong ka dong ka thai.